Ta nakaliang ka FHP was Kasihil district ni Penpau ya kajing sengukeman ban yo i lingba ki media baki RCM Konrad Sangma bat Himanta Biswa Sharma ba kinwan lasai kesi halangpi nakabenta ban penbek ya uput usam hapedeng jong kini ki artli ki jela ka jela asam bat ka jelam le khalia kani kamat isu kadai ka isu kaba la slam bah kaba la sa teng daki paus nam kaba nila kami enti bana kawai ka sorkar syakawai ka sorkar Henry kinumla ban penbek bat kaba snusi tang na mentang kajing bomdon jong ne uput usam kala penlong ya kajak benriu jongi bangin tu hadu sangut ki mensim brio ki jongi nakaliang jongi ka sangab jipi ngira kerman skam bakani ka kenti ka bomenta hapedeng jong kini ki RCM bakin la ban penbek no bat ngira kerpat juri ki ba kin penbek no mardor ya une uput khnang ba ngin yu ino ya kanu ka jaka jongka mekhaya bat lani ya kanu ka jaka jong ka asam bat hakaju kapor ngira kerpat ru bakin penbek ya uput usam katkum uput jong ka joki hima khasi hapo ka jong ka jingpek jong ka khadisi bat kumjuro bakin sengap ya kasur jong upat ba jong kitei kitan bat kamde la kumno bakan le jubor nakaliang jong ka jongi ka FHP was Kasihil nira ai ke jingkersan ka bapura ya kani ke jingwan jong kani ke jingwan bat ke jing tumu jong kini ki RCM bakan long no ka bakan long ka pasaiso na bahkan sesok dan nekan long ka job bakin lak ban penbek ban nakaliang jongiru kum ka seng FKGP ba ngilong lakloi la sai kesi ban yasin ranlang bat kini ki RCM jong ki artli ki sorkar bat ringkat jong pajba jong kathan ban yasa khilang ban don lang